Hello friends, welcome back to my channel. Kita kesini ngapa ban keren halor ka jin sopriang jong ka jini jong ki kan hun ban penbor ya ka jela Meghalaya. Ane ya baru ka ka India. Ha ka ba ki kwa ba nin burom bat ban mane ya ka masih kum ka kini jong ka jai ban riu. Ndai ka ni kalong ka ka ba na ka yang jong hi ngam la ban pediang. Lada ka India kat kum ka constitution kala ban pediang ya ka ni ban penbor lani ban penlong ai. Ya kata kajing penlong ya kamasi kum ka kini jong ka jai ban riu. Dalilehi ngong ba kan mala ban long. Namar ba menta kin pediang kin penrung ya kata ka masih kum ka kini jong ka jai ban riu ban penlong ai. Masin mala rai da ka di India kamut ba kan selong ai. Te kamut da ka jinget jong ki kat tu bat ni ba kinget ba ka masih kadai ka kemi jong ki. Ndai ban penbor pat ya baru ka we ka di India kan mala ban long. Ndai ilang ba kilat patai kebor. Bahasa Nagaland kila lain ndai kim yo pat ban penai ka kebor. Hapo Meghalaya ru kila persiang ban wan ndai kila kawe lama hasiten sun. Ti kan ni kamut ka pausai ba kim pat la ban lai ai. Henre akwa ban bu pat dak jong kili. Hakmat jong ki par lok baro la pidai na ka jai ban riu kasi ni pidai na kanu ka jai ban riu. Ngam sung per ndai ngakwa pat ban kren baik ya jing sisa. Pada ki par lok ki badai na ka jai ban riu. Ki kwa ban burom ya ka masih mung kini jong ki. Ni nim la ban khang pila ban le kata ndai ompat ban penbor ki we. Ngahi ngam la ban long utang briu ban mani no ka masih. Ya ka masih ngakhen ba hoi kat ba kam pat dai ka pot odok ngati ker. Namar balai bang don kam ban ri ban sumar ban pen sngai. Ban lai na ka jing yak pathar ndai sisin ka sini adai hi ban yam namar ba ngin sabam do ika. Hoi ni yo ika don ndai kadut kedai ka ba ni yo ni haban siu dak pisah. Om la ban ong ba ka masih bang idi dot kemutan long no kata ka kemi ki jongi. Inai ngi ka i ai kadut. Ndai inai klem pan pisah. Ndai habang idi pat ya kadut masih. Ngi hap siu dak ka pisah. Ka kemi kam cupan pisah na ki kun. Ndai ba ka masih pat ngi hap siu dak ka pisah te kadut. Dai na kata kadau ba kay per bak labat. Ba minum la ru ban ong ba. Ngin kam nei no ya ka masih. Ladang ngin kam nei no ya ka masih kemut email jongin ong su dai ai. Ban la dari India bakwa ban penbor ini ba ngin long kemi ngin kam kemi ka masih kadai ka babak lasi bon. Lada mentah ban priang ya kata. Habro ka we dari India. Ban penlong kemi no ya ka masih. Hadin kin sami sakiwe kiwe pat dijat ban riu. Kiba ong. Bangin sakam kemi no ya ka siar. Dendang la ndang ngila yo sakum kita pat dijat ban riu kiba kam kemi ka siar. Kamut kin sa penlong yang ya kata. Bangin penlong kemi bro ka we dari India ya ka siar. Denta arteli suat lalong. Susu biang kin sami biang sakiwe pat ban ong ba. In penlong kepa no sayo blang. Kin sadawa sa kari India ban pen itu bro ka we kari India ba ublang dai upa jong ka jat ban riu. Kamut bati bobam do blang. Kin lek kumno kin nom ya persya trai ya kata karai. Hadin saya keseniang kin saong. Kin radon ki jat ban riu ki ba om bam do seniang mo. Kin saong ba keseniang. Kala ban dai ka men ni kepara jong ka jat ban riu. Kamut dak ai pat ngin bam. Minum yo jing bam siu kata. Hadin kin saong sayo kseu. Kin sami kin hun ba ikseu. Kin saong ba habro ka we kari India. Kin sa penlong no. Kum ai ma kum men ba he du ne yo kseu. Buram no kum tau men ba he. Bro ka we kari India buram men no yo kseu long su ban bam do. Te kitu ki bam do kseu kin lek kum do. La sai ba ro khoj hadin habut. Kin ki jaj marat. Kin saklan no ki kini ki kpa ki men jong ka jat ban riu wat usri bodon saklau ru. Kin sa buram no kum kita ki bakrau ha ka jat ban riu. Hatu mila ban priang ya kata. Ladakan jia kum ta kamut ba bro ka we kari India kan nom yo jing bam su. Induk lu no ki jing bam. Hendai tang kuwi pangakwa ban ong sai sapi baro. Ki parlong la pidai ki kasini pidai ki dekar lani pidai na kanu ka jat ban riu. Wat nom pen bor. Ya kanu ka jing snau ka jong ki. Lada pisro ban burom yeno tu burom tang ma pi. Wat lek kwa lek jubor. Ba ki we ru kin burom. Haba ma pi ye jela ka jong ka kini tu burom ku pen i dalade. Ba pi burom ka kini hang ta kata ka kini jong ki kan sakun musim. Manga ngai jela jong imei. Ngai jela jong ipang ngai jela ki jong ki men para dalade hi ngan burom ki. Bat maki kin sasuhun ya kata ka burom ka jonga. Belingan lek ban penbor ladang ngai email jong ngan ong ipisia tu lang ye email jonga tu burom lang email jonga. Ngapwa ban penbor iki. Lada pidon hini kamon na jong ban burom email jonga pila ban burom. Lada ki parlok ki bai ya email jonga lada ki jonga ki burom lang email jonga kumbanga burom i. Ndai kalong pat ka bae
ban su pen bor bangi hap ban burom wat ya kimrat ba kadai na utak kami jong jai ban riu sibuk maki ladaki wa ban burom yau blang badai kupa jong jai ban riu simut ba mangi ngai dalai lai ru em ni memla ban periang kata hapok jelami kalayahi ni don bun kijingai kijongi Sendrai kat kum ka constitution jong kari India ni dei kibai im lai loi ni la ban kren lai loi enum don kibala ban khang ya ka sentur jongi ban penset no bangim dei ban kren Sendrai ngin kren ya ka ai ka ba ni kwa ban kren ompat bangim pen sniudur kibai kacing kren jong mantaru ngam kwa ban pen sniudur ya kata kacing burom masih jongki Henry na kren pat ya kijing sisa ba pinom pen bori kibai ngin nom khang ba pin burom ya kata ka masih jongki Henry kadai kacing bam ka bawang tam jongi ya hla ka jong kalanti wat nom pen bor no ngin im hakata ka jingye dai pat kijing mot kijing perkhat kijongi bangin nom pen thut ya kata ka jingye kijongki bat wat wan pen thut ru ya ka jingye kijongi ngin nom priang kalai lai ru em ban ong bangin burom no ikimrat pi mi sakawe kan hun kan burom yu masi mi sakawe kan hun kan burom yu moj mi sakawe kan hun kan burom yu kusau mi sakawe kan hun kan burom yu blang la du jimbam em ngin ri yu itu kijing ri bom long ban pendon kam kijing ri kijongi kasha hakabor kijongi bangin ri kum kijing ri kibala ban penyo nong ya ka kamai kaji kijongi om dai bangin burom pan ne kimut kum hakipor kibaman swa kajuk jong kijuk mau kijuk ding la lap yu mau bapla mani belai no itu mau la lap ya kading bapla mani belai no itu kading om dai kita nai to ai ba ka jingai kan don hla ka jong om dai bang akwa ban phaya ya ka jingai nai ba kat kum ka constitution jong kari India ni dai ban im lai duit min mani lai duit min kren lai duit belai sibun perlong pengakwa ba maki kin share kin like ya kani ko video jonga like dan parlok khar ni parlok khasi ni parlok garu mizo banggali baru khoi pila ban share ya kani ko video banga ngam la ban priang ya kata kajing mani masi belai sibun belai si jarnu